ngai khlei pi baro ki paiba ki nan ki para ka junga try Jesus Christ na krani ka jinga e ka jing su ka jung try wat ka jing e ka jung try ka di sinsare fi na ka por na ka sngi Shakisni, Karafi and Yat, within an evening slides got condo. Hagari Gasni or Guapania, Bentao Pika took any Kinda and a Katin Gajumble, but ye sharp on a ship or come the drum tank along Tankinda and Katin Gajumble, Naguapia Bentao Pikinda and Katin Gajumble, Naka Gospel Gajum Matthias Kalanonga Kandai, but get a cut of an encounter that had to get a cut of a pra. Gongomni, they have all the Kiwakaling, La Leche Shiang, Ula Poi Halakashno, Hakmiru Klewalam. Hau yau bapang yap shiliang ubathia ka jingthia tebo jisu ula yo I ka jinget jongki ula ong hau ta bapang yap shiliang tokermen kokhon lamap no yemi yakipop jomi hakmiru ki bane kinong thok ke le ong haladi uni ukran ben ble teu jisu ubada tip I ka jingot jongki ula ong naka bale ba pia mod bamman ki do jongpi nabakano ka bakam jam ban ong lamap yakipop jomi lani ban ong to yen to yai ru henry ba pin yo te bo khono bri udan bor ka khando ban map ki pop hanta ula ong ho ta pang yap shilang to yen to ra no ya ga jingtia to khile ru shali yen te bola yen ula le shali yen ki pai ba te ba ki I ka ta ki le kandet bat ki le ya ro yau ble ubala aibor kum kata hakibri praise the Lord yaro yutra hakini ka sngi nga kwa bane bentaban pi kanok ga katok ka ni nakani ga khot na ga tien ga jomble pi uble ha jisu bo yo I yakini ki brio ki ba ki ngalaman on ki ki parlok jong ni ba yap chiliam ha ba ki walam yo ni ba pang ha kata ka jaka ka bo jisu udan balik ki kamba ban duai ni bapang ban minister nam te ki brio ki ba bonja ki jesam ki jungki ka wi ka jingja ka ba kila walam yo ta bapang yap shiliang hau jisu ba u jisu nyo le e nam tau bapang yap shiliang ba ka ba snot na ka long ba jisu yo I ka jingai ka jungki na ta u ni perlok jungki ba yap shiliang u jisu u ong shwa yo bapang yap shiliang u ong kokon tonget na ba lamap no I ki pap jongmi wang lamap no ye ki pop jong mi bat ka jing thla ka long ba bon ki briu ka por ki kran yo jisu ki ang kran ben blai ki kong yo jisu uni ukran ben blai han yo jisu snow to yo I re jing mo sni ge jiki wang ye ki hato ka long ka ba e mo ban ong ba ngalamap no ki pop jong mi lani ban ong to yen to ya dru bat ka ba kham shakmat ka ba ngade ban pulen ke tin ge jong blai ku jisu ong yo ni ba pang yap shiliang wang toyang ba toyat wa ngalama iki pop jome kata ka di ka beningkong ngalama iki pop jome toyang ba toyat kahagani ka khot ka penpau ba jisu umap shwai ki pop ba usapen khia ya uni ba pang yap shiya jisu wa ngawan khanang nam dagi ba pang nam dagi ba nam dagi ba kot wa ngawan nam dagi ba pop nam dagi ba hop ba dagi di khot pen I shai ga jingle ga jung jisu da ka ba umap shwa ye ki pop ga jung ni ba pang yap shilang ba ka ba ar kawan ga jing pen khia ka ba ar kawan ga jing khia kawi ka ba kwa ba benta ba phi ha di ka por ka long para ki himen ga jung try Jesus Christ compare a pp long compare ka a pp long compare ga situations pp kan do compare kat no phia ya ka ba dap compare unong pop ka no pop ba crowd kat no fi la long kawi ka kwa ba long pi ga ka por ha ga ba phiwan ni show Jesus ha ba phiwan ban pan ga jing pen khia no Jesus Jesus ga ba ri kong kwa ban ai ya pi ga sni ka long kwa ban ai ya ka jing pen khia ning kong ya ga do ga jong pi kwa ban map shwa ga do ka ba la pat jong pi kwa ban pen khot shwa ya ga do ka ba la mong ga jong pi kwa ban sop and span shwa ga jing pat pra ga jing ga jong pi ba kwa ban map ya pi ba hadin ka ta kwa ban ong ko khon da ka ba jer ka tang pi brong ko khon ngala map iki pop jong pi ba ngala pen khia ipi toyeng ba toyai don yi ga jikar man ga ski ba u blay un wani sham ye pi jisu wani sham ba pi ban ong ko khon ngala map iki pop jong pi ba toyeng toyai ngala pen khia ye pi ha ga ski ko ka ban ong ye pi ba u blay u kwa shwa ban map ye pi shwa ban pen khia ye ga jing pang ga pi pi kan du ha ga klimat ka ba menta ha ba pi wan show jisu ka ba kong ga khot ka pat ka ta ga jong try kin la yin ha ba pi wan show
Jesu de gadon baro u Jesu ho yo EP u kwa shwa ban ma EP u kwa shwa ban ker khu ye ga man sim ko pi hadin nang tau sam hadin nang tau ker khu ye ye ga jin pun khia ga do ga ju pi ye ga jin pun khia ga ju ma ju par khat ga ju pi ba ga jin pun khia ga sam ga ju pi praise the Lord u ble ban ker khu pi ye ga ni ka ya ga ni ka khli ba ba ta lang ba ini short message ka long ga jin ker khu pi ban pen tep pi bo dry shwa un pun khia ye ga ni ka do ka ba pang ga ju pi ga ni ka do ka ba trot ga ju pi u dry kwa ban ong shwa khon na la ma ki pop chom pi baru piwan shop Jesu de bapi plan Jesu try pingat de dok baru di tang ji play ba ni pat Jesu ba ya de hang tau try kwa pen im fi baru kwa no ban em kwa no ban ma ni fi baru kwa fi pingat dan ban dan baru ha ke hi ma ji ki bne beliau ban ker khui fi nang ya shikman ban kan mau ye ki ka wei compare we pi long compare ke pi long u try kwa ban ma fi ban ban kia fi praise the Lord ga ji ai ga jum try kan is shalom. I'll see you